Ginong elam kahinyo trap Youth Council HYC Ribhoi District kilapan mi ekajeng dawa ke beteng nak sarkar jela kamtam nak tenat pulih putih bahkan pendap no mar ekajeng tai pendap ya residential school kabadan Hamerdan Mautari bala berngam ru bakaseng kamban sia bensyem digilat ke beteng lara ke sarkar kadagle menti halo kene ekajeng pendap ya kene ke school. Ginong elam ke HYC beralam kemat ubah Hercules Suting como presiden u Shampang Masharing secretary Kila jureb ya kejengtai ke belas ateng dagi senam ya ke residential school ke badan Hamerdan Mautari. Ha ke belalap bagani ke school kelas yang tang ke building kal bagi babon ki bagi kejengtai kidang saateng. Bat la kala penban kum ke yeng ja ha ke jaka. Uba Hercules Suting ule tho bagaseng kalayo benlum jengtep ba ha ke kejelam Meghalaya kidan hadok kubakat kedai teli ki residential school. Bat kombalai teli hak distrik Ribhoi ki balamang bantai na kebenta kajeng kentiau ya kapuli putih. Bat kalat jengerap na kebenta ki kena skol bawan na ki long yang ki bedok. Ndai ki jengtai kini ki skol kidang sa kongreng haduk kini ki sngi. Ulai thoru balas dang bantai ya kini ki residential school naduk kisinam arhajar khat lai hakapor jong sarkar belalam kemat Dr. Mukul M Sangma kumu menteri rang ba kejela. Nrele syampat bahadu menta ki babun gijing tai jikini ki skul ampat syam lala ban pendap satya ki bala penlong ban kum gijing duk nong ki pat ba kejela. Na kaliang ke HYC syan kan se kenduru iki bor bahalor jong sarkar jela benekran halor gijing saateng ban pendap ya kini ki yang skul kamtam ki badan ha ke distrik Ribhoi. Kadai hadin bangi layo kijing ujor kijing komplain naki pai ba babun jong kan kathan. Kijing wan jongi kalong ban jurip dalade ki khmat ba ya kan ka resident school ka ba la tei nadu snam arhajar kat lai nadu ka sarkar MUA 2 ka ba lalam khmat dau Dr. Mukul Sangma ba hadu kini kisingi ba menta ba ngilai I dalade khmat ba kan ka resident school kalang dangsa pending te kai ka ba ngina kalyang jakum kaseng hingi penpau kajing sokhya namar ngitip ba lada kan ka school layo no ban pendap ya ka layo no ban pli ya ka ki kanyo sibun ki jimtoy na mata ki pai ba no sisnong jong ne ka than kham tham ha bede ba ka pule ka puthi te mata ka jing sa pending jong ne ka school hane bom nam yo ban pli ka long ka ka jing du nong ka bakrau na mata ki pai ba kham tam ya ki baduna ya ka biyo ka kot na mar ngi thu ba la da ka don ka ne ka school hane ka ajing mtoy sibun ki hajaka ba kindai ki school ki bajangai na kan gasno jengki hre tada ka yo no ban pli ka resident school ka long ka jing mentoy ki namar kala panjan sibun ki te na liang jo ka sang hi ngi kentu jur ya ka sarkar ba balai haduk kini kisngi ba haduk kini snap ngi ba menta ba balai ka sarkar kam siam lala ban pendap ne ban complete no ya kan ka resident school ne ban yo no ban pli no ya ka namar ngi kum ka sang hi ngi angnut ban yo na ban pli ya ka mardor he na marungi sutu syai kajing mentoy kam dei tang na menta ki samla play hendai sibu la dayo ban pli ka dei kalong kajing yo kam yo jamru ya ki kun samla jungi bahagini ki singi banta kadon ka kajing keduk kam kerut jam telada pli ka dei kan yo sibun ki samla jungi ki ban apply ki kam tami kam no hi kai kita ki badan hapo ni school unta ter te na kalyang jo ka sengi pen pau kajing seu benyau ba la laitli ki sarkar hendai ki hem siam lala ban pli hoi kumbangi I menta ya kan ka jingtei ki adap la kamno 30% hendai ke ba solongo ba ka sarkar haduk menta ka hem siam lala su ban pendap complete no ka ban yo no ban pli te na kalyang ka sang hi na mata ka jing mentoy ju pai ba ngina chung thai ya kan ka kam na mata kan ka school kumno ban yo ban pli no ka sang hi ka sabuddin bat syan ka sang hi kan sali kendu ya minister jong ka education ban penpau shu ban bu ka jingkeli na kada oyu ba hadu kini gisna bagi pemtam syam lala ban pli ya kan ka resident school hapo kan ka rai mordon.